Kibor district ke East Khasi Hills kila maham balada lap e kino kini kiberiu ne kinhuan ki badan kti ne dan benta. Halor ka jingsha kawang petrol bom ka office jong ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB kin syak pengat ha ka jing pensitam ka bating e kat kum kaan. Kat kum ukurwo bala pelat da Deputy Commissioner Ulaong baki dan arngut ki beriu ki balaka dor kemat ki ba kawang petrol bom syaka pelau jong ka MSPCB halum pengat shlong ha ka por kat arch pomensingi hadien bagi la pet kerat no nakani ka jaka. Kat kum kakai pot jong ki polit la ong baka ni ka jing kawang petrol bom kalalet daya ka benta ba syabar jong ka tiga jing tay. Bat kam syamla dan satya ka no ka jing mensang. Halor ka ni ka jingja ki polit ka district kila register case kam beman bat ka jing toket ban lap dia ni ki beriu ki badan kti kelaya syakaman. Ki bor district kila ongru bala bishar benia e kisah satar ling baka forensic bat ki CCTV kenang ban lap ban ithu bat ban kam ni ki beriu ki badan kti ha ka ni ka kam thombor. Kila ongru baka ni ka kam thombor ka bu ka jing ma ya ka jing shingan jing ki pat ba bat kular ya ki bakum ki ni ki jingja de ban shim de ki sinjam ki bating e kat kum kaan. Ha ka juk kapor kila kenturu iki pat ba bakin long ki bajai jai bat ban kiar nakaba pen priang iki kubor ham saya.